megalayapost.news. itu tuh gol-gol apa ini QC channel Kajingbam Shimkhya ka National Highway Authority of India NHAI panpan bhai kanala kalawan ra e kajing songsi ka bajori ki nongsong shnong ka shnong harli bagan hagathan bernihan balbun tali ki yeng kisam kila shakta haga jingshlei man bajor uslam nagadaw kajingbam byang kanala haga sorok ba National Highway 6 hakibenta jong ka shnong bernihat proper kinoyelam shnong ka shnong harli bagan haga jingelam urang ba shnong uba wan parang lengdo lembat ki dikhot ka shnong menta ka sngi klapan long ye ka jingjurup ye ki to ki yeng ki bala shakta naga jingshlei kabala jia haga nyau tarik unai tung arhajar arkun riu kabade hadian kajingjur jong labba ubala penslei syaki yeng kisam kani kajinglet jurip jongki kaderu hadian banagi to kilong yeng kibla shakta kajingslei kilawan ban ujor shakashnong bal halor kajing ujor kitei kilong yeng lapen long ya kani kajing jurip mentakasngi bal lamru ya kadaw jong kajingslei kadai namar kajing bombyang kanala ke NHAI hakasurok ba bahap haberni hat proper habakran skila pathai kubor uba wan prang lengdo kumurang ba shnong uloong bakini kajingslei man kapor tangsuan ulabba kadai na kadaw kajing bombyang kinala hakasurok ba National Highway berkentup ru kajing bombyang kinala na CHC bernihan baka katu syaki yeng kisam jong kinong song shnong hakaba kani kelakta jorba hakajing slei ka jabo kalarung sadu ki kamra syadja ki kamra thia baru ki jingdon jing em hapo ki yeng kilas niu nakadaw ka jingrung bat slei ka syaki yeng kisam ulaya thuru hakajing shisha halor kani ka jing slei UMLA kathan ulada banchim khia ban khon nadu ki bor ka NHAI na ka office udisi riboy lambat kinoi lam shnong banjurip ye ki jaka baslei bat ka bapenlingo kalong bakar hadu menta ka NHAI kam shamlale AA bat ka jingta pan kalong ki pai ba nong song snong namar kataw loong baka snong ka karpa nadu ka NHAI ka office udisi bat UMLA bakin sim khialam ya kani ka jingsak ta ki pai ba balada ka NHAI kamla ban shna da kanala ka babyang bantu ka nakaliang kinong song snong kimban se ban mi pai ba ban khang sandon ya ka sorok ba Harai. Jangan baru larung lut. Kamera dia jingkik di jalan cik lut. Ya, Tuhan masih merah. Hek pelak ke itu tuh gol-gol apa ini QC channel hati kamut nya hap tan do bro nah hap ailat banyak pun bro bandung sudah support hap ailat banyak Belum ada one slap on. Ya bahasa benar sih kan tanggalang. Kayu lah yang terikam dah. Kinsa one page stay hadin kumtu kinsa Kumurang masnong jong kasnong har dor basnong har libakan nga penpau
ka jing sosi pat ka jing sulem sakilong ying ki bala sakta mencisngi aka nyo tarik yak aba ka jingjur jong ka slap ka barokhot ki ki la runglut ha longying jong kasnong jongi kamtam ka ying jong ba boris kong bobita rong pe ba nongrum kong onju lapang ba jong kong lusina lapang ba klan singling do bat kiwe ki ying ki ba klemon pentip yangi te hagan ka singi hadin balang layu ki video ba ki lapha ba play ki nong snong jongi saka dorbar snong tingi mensesu ba iklem up su wood bangi lawan no hangne ngin le inspection bat ka berubat ki brusnong executive committee bat ki brusnong barokha ngi one page bar ngi lai ba kanala hasnong jongi kabyang ka jingyai jong kinala nangne hasnong jongi nala bun jaga ngidon kanala kabyang hendre ka main ka ka ba penlong ban sakut ka kade kato bas le torti basna torti ka National Highway Authority of India hangte hapo bornihat proper jingsa hangto kilatip ba hakatu kanala nakilai sausnong kitut ki te hendrai ki ai da ka humpai kala long sapo jingsa kilade bersna da ka box te khamtam haje hapo bornihat proper hajan ying jongkong deng skila bat hakaba outlet kade ka khmut ka bade ngat haka area nongrim kade hajaka jong jorwa dia katu hadu mentang kimpat lere ngakan mau ba mencap snem na kaliang local MLA ula simkhia sama pelat ula khod ya DC ula khod ya NHI ula khod barokhoi ki dorbar snong banya page ban page bat kila patharu na kaliang ka DC bat MLA ya NHI ba kinlen okloi andre hadu menta na kaliang ka NHI kimpat le repat kata repat sedang ya ka tram tip na ka dau ki ting yano ngangam tip te ngakwa sosin langba kane ka video ba kan poi sa skor jong DC sa skor jong MLA jongi bat kamtam sa skor jong National Highway Authority of India ba kale torti ba kale bamsutnyo yangi kinong song khangne kamtam yangi snong harli bagan bat kum ya long thumai ro kakta ka jisut bornihat proparu kakta te kumtang sesin agarpat ba marmar deban leno ya kene lada ka NHI kadang le sile kumne lada ka sunyo yangi kisnong hangne ba kamskap ya ka jingut jong nam jongi jong kasnong jongi te tharai hadin ngin hapya bon syong no ngi hapmi pajma tharai ban blok kalenti ban blok katuka surok ban blok katuka nala satisa surok hakabai de bukannya ke jingslei hapo ki longying jong snong jongi ndai tanging jonga kamtam ga bakta ma gini ki jaka ga long ba roma snong la de bang sukti ndeka ai ga bang sukwa pan pau ha kum kana ga por ka long ka ying jong i ba barisdar ba ga ying jong i kong sinal pang chane ka cinta ka long namar ba ka ka bami baro kami na kini ki area jong ka hospital namar ba hadu menta ba kana ka hospital kampat don ki nala babyang te kini ki nala baro ki tu chengi bat ki don ru ki southly ki subtik tang shadim ru ki don sa lightly ki subtik tang ki ba ki tu ki jaklia bar khot ki tu chega yingjungi ki rung dei ba ki rung tang habarna ki rung watcha ing seja sing tia tengten ngimiyo ban tia tang su slap ko bomot ba dari ka arba jene si beje men mitne ni haban ki mar jingsle jung bat kane ko kapsut be chaki hingse jajungi kapsut be chaki jakatia ka jungi bar kata ka jing jaklia ka betu ru rangkat ba kitu ki ki bami nek subsik tang dei kine ki bentang long ba ka don ge jing ta angi kum ki dong snong de tau ta ka bede bet ki ki jingsle ki jing dap joko te romba sung ada permat lenti ya kane ba ka de ka te ka outlet ka ba ki lachna te rusuro namar ba ka jingle torti jongka nahai bat ke jingle jongka ka penlong ba ki outlet ki block no namar ba ka jingret jong ki outlet ka nang ne kabun ki jakami ki duna de namar katangi ngaru na kaliang kumu membar jong kasong nabu e jingerpat saki bor ki balor kamtam sa u deputy commissioner jongka riboy big jongi
ba unle ka badon kam nam ta kasnong hal bagan namar kam tam kasnong hal bagam de kasnong ka ba he bat ka de kasnong ka ba bamadan kam don kilum kam don kitam de baro batak sule batak su blok na ulet kamut ka ka kenjat be caka snong jungi ile kita dibentak ban cukwa ban pau kena kapot jaga juga por na cukwa ban kerpat di bor ke bahalor malada pimi snong ke ba ut kayam jang snong kathau kumar ba snong ong yam ban se banyak ke bor bahalor atau kam menyerak lamayong akmat jong kaying disi akmat ofisi siru ne sabor ke bahalor ru ni hapen le ne namar ba kene ngila sya la dangam bakla unduna ke sansnem dusnem kene ke jingi sya jungi ngila yesha sisa nagapor sa kapon blesibun nga nagaliang jok nga tan kawehi nga kwa man patskaw ba habang indon ya ka National Highway Authority of India mo kajinge kadai ka sakod hangte namar hangte ka jaka kinai ka box te ki ai no do humpai te go kabawan nang ne kamla man tuy kadaw kadai hangte ka sakod bar hadin tentang ngisani ngihap ngamu te ikata jingam dengan nganong gumno ka mariang dagala te hiteng ngihap dia mla mle tamba kai bangila mle de kate apo ni hain de nagali ang nga ismet nga kwa ban pansau hadu udisi hadu ka government jongi ba pe sau ba isna yengi marngi ngihap song hom kikon gipseng girum po yin kakun kalok baro kisir lot temen sir banset bantium don jaga min mam kumno kain banset bantium don jaga haba uslin dar gar jongi uke hajrong imlam le ye taga mini ke request jonga kadai kata som ha ya katai ke badai ke banta banyai ko pengkoi jaga da pila ban pengkoi jaga tai kamun baro nang sensnong ngakrai kini subhi kenung dan tiara tangtai nakaliang jonga please Megalayapost.news.